hagan ni kapor ngapit yang snow hai pi paro menyo kerteng Januari haga kerteng ka centam kujung trai kujung penem baik jongi ba terpang ya Dr. Donbok Danser haga bang ila khot snow ha banyo ban don rengkat batni haga ne kesni lahap ban plakor kenang ya kaban ai katto karne ye jingkren jongi haga jingate bat kene kesni ka kerpang tinginge komplain yo kan kerku yangi jadi program baro hakabangin sayo kan pendep hal kene ke step pada kene kesni baro away hakabani ko nga ngi panpao ka jing sngongo yo blay ubala play yangi ya kene galat bangin penlong kerpang ya kene ke program ban keren persya ya ka jing snew ka jong duma kambang ili sngo ba president ila kren mai phang menne oi ka ne ka program ka dei let's say ka baning kong ka bangi pan ben na ka office jong ka passes fellowship henry ya ki ji kai ha ka ji dei ba ka ni ko mang ili sngo mentala jantap spa arp san snem ka balang ka jong ble ka le kren ka le hikai haman la ki balang ha ka ji dei bat kani ka benta te nakaliang jong ka passes fellowship kala perkhat ke ka bangi de banle khamtam ha ka jide bat ka jingar ke ye ka jindap spa absan snem jong ka balang ka ban salong hang ne quality ha ka snem banwan tingil shim ba ka ne de ka we ka lat ka bangi nyo ban priang ya ka ne ka khubor ha ka jingde bat ka jing snew jong uduma tinggal shim na ka office jong ka pastorship bangine shim mentalang bat ka perthei barak away ya ka ban rakhe ya gane sngi ngai ngo yo blai haga ka por ya ka bangin yo ban ya don haga ka sngi kum haga ka program ka ba katpang ka ba ka pastorship ka yo ban penbet ka ba dairu ka sngi ka bangin yo ban kenmau naka banta ka wall no tobokode kaba ka perthai bar ko wei kan yo ban rakhe ya kan ga sngi lai phuitrik brai me ha kan ga snam bat kan ga sngi ka kerpang ka balang ka yo ban ya solang bat kan ga sngi ka bangi khat ka wall no tobokode aku ban ya thu lang kat ha kan ga por ha ka je dai bat ka balang ka jong blai komno ka yo ban stang bat shobang ni ban poi ban yathu kumno ba ka wal no to bokode ka yoban ai ye kene ke jing pelong ka awareness ka perthai baro ko we te ka balang ka jong play la sangi ka snam kat nai spaar bat nadu basdang hi ba ka balang ka jong play ka lami la sangi ka kam dei na kanu no daw ka jing yaso persya lani kajing haka bangi kandu haka balang dan raya day baj halor ke conviction kaji tiplam but kaji shaman sim jong kino yaram haka balang kaji day but kijing hikai ka baka tien jong blai ka hikai kata kamut halor ke doctrines but kata kalong baka balang ka jong blai ka yang wai haka jingkal haka mut but ka baar badai ban light na ka pop ka balai ka ban im ka jing em ka ba khoj bat halor ka ni ka jing im ka ba khoj ka balang ka jong play ka le ban ai ka ji kai ka ba kraw kum ka ji kai shong tan rai ka ba dei shapang ka jing im ka ba khoj bat ba ka balang ka jong play kum kinong kum ki bangai ki dei ban kendia ki dei ban light na ka jing lim sneo bat ban im ka jing em ka ba khoj bat kata kalong ban light ni ki jingdi ba pen sneo kum uduma secret bat ke bapam kuai bat bam duma bat ki wei ke jingdi ba pen sneo ye kamet ngisem bat ni yo i bai ba joy hadin bela rung kum nong trei ba pura jong ke balang ke jong blai ile yo i ya ka jington kam ke ba kraw bat kren e shepang ki jing sneo ki ba mi nau duma secret
tu kumta ila pelong ke jelap ke bakrau ila pelong ru ya ke jikai ke bakrau ha ke balang bagi banget kin so tho bat ban rikho ila ke jong ke jim mana penjot ya ke met ke balang ke yeshong ke jong blai dak ke bakin dia lane kentai ya ke jimlin basneu kom ke jing sneu no duma tu kumta ke balang kala ai jikai ke ni dak ke baki yo isha kom iba joy ibala kerenjur ia ke jing sneu ba boncaj ke ba mi nau duma ke penjat ia breu bat ia ke jai benreu kumta ke bi uduma ne secret ke pen sneu ia ke jabeng ia kulang snam ia ki kman bat ke kta ia ki bor jong ki thiet nerves kene ke la pelong iba joy ban simkhia bat ban perkendet benreu ia ki bangai baro bakum no ban sumar kene ke jing sneu no uduma ka kta ia ke jingko jingkhia ubreu baro ke wei hakamet ke jongu ka jing sneu ke bami na ka jing di duma secret kamlong tang yo breu simet hi henry kene ka kta ia ke emlang ka salang bat ke pen kharoi ia ke jingpang bapon jan na uduma hadin ke palang ke jong blai laju tip yekine baro kom kita ke jihikai halor ke jingmlen basneu ke bamot ke pensneu ia ke met ke jong breu ti ke palang ke jong blai ke lelap tenge bat ke hikai ke banget baki dei ban lai ya ki para banget ke palang blai menshwa laju itu yaki tang na ke jinglong ke jingem ke bakhoi bat kata kalong nakabakim jubam kwai di duma di secret di komta ki yu iba ki itu baki dai ke balang ke jongble kini kala long do long snam ha kini ka ri ke ba i ke jongi halor ke ba joy yela yo pan hikai shepang ke jing sneu nau duma ke ba arpan yu i ba joy ila yo ikajing khat banrung si ke politics bat sya banrung si ke politics I ba joy la pelut ke jing tuai bat ke jing tuai sya jengit ba im kwa ban siule rumah ya kanu klam song tho te kom ta hadin be la song tho sya ba bleu khat karpang kom tai la mi shikman bat kom tai la long unong mi khman na ka shillong constituency Balong no mikmat na po ka council jong lat ka Assam hakasnam kat kandai spa arpway komunong kit mikmat ila yengrang ba ban yatho ban kren pat ba ya ka jingkit kle ban yale persha ban pentu ya ka jing sneu na ka jingti apen duma secret bat ka kian tukum ta lor ka ni ka jingti duma secret iba joy ong kumni yakini contain ka jingdi secret na di duma kalong ka wei ka lat ki ba pen hiar ya ka ri bat ka jai ban reu ka bi uduma secret ka pen sneu ya ka jabing ya kulong snam ya ki kmat bat ka bakta ya ki bor jong ki thiet naps dalade hi iba joy la pen bana Bai long ma I unong shna jong ka Assam Juvenile Smoking Act jong ka snam kat kandai spa arpulai day na gani daw bai ba joy ila yang teng nal halor ka jingko jingkhia kinong shong shnong ka ri bat ka jai ban riu I ba joy ila yale ban khangla yale persha da ka bor jong ka an ya ka jing di duma Tingai wo yo blai ila le ya ka badai komunong mai kmat ka wei pat ka banta ka bangakwa ban kran dengan ka por ka long ka wall no toboko de ka World Health Organization kala yo I ya ka jing sneu ka bakta no duma no secret haka perthai baro ka wei ka balakta ka lapan hiar ya ka jingko jingkhia te komta ka World Health Organization kala yo ban pelong
ia kena ke wall no to boko de hakas nam kat kena spa par punyo hakalai phait puai tarik ubalai me te kumta man kalai phait tarik ubalai me man kasnam an rakhi ia kena ke wall no to boko de te hakane ka jing panlong ia kena ke wall no to boko de kan dei ka sngi ban sange ban kren persya ia ka jing di duma haka perthai baro kawai ban wan ra ru ia ka jing so tho haki breu baro haka perthai ia ka jing kta ki ba bon ki ba mi na ka jing panan kam ya duma kawan ra ri ka jing yam bat kum no ban ya da ia ka jing pang ka ba pon chat ki ba mi na ka jing di duma kene ka sngi ka ba kira yo ban pelong kalong ban kren sekipat ba haka perthai bar ko we nak benta ke jing sapriang stat bat ke jing pendan kam ya ke jing di duma haka bakala kta ya ke jing ko jing khia kala pelong ya ki breu ban yap bat haka perthai bar ko we la sothu ba pramilian ngot ki breu kala yap man kasnam nak jing di ya ne duma bat kumba iwai 0.6 million pat ki breu ki pada yap ndai ba ki ti ya yau duma lane ketedam jong duma hanroi tang namar ba ki don rangkat pat ki nong di ki ba ring ben sem ya ketedam jong uduma kane kala kta ya ki bom di ka ba kum kane ka sngi kalong ka jing pentip ba ya ka jing ma ke bati tu ma di secret ke ai ba ka World Health Organization kala le kalong ban ya le persya ya ka jing di tu ma secret but ya ke ai ka ba ki breu kalang ka perthai kila ban le ban dawa ya ka hok jong ka jing ko jing khia but ka jing em ka ba kot ka ba khia but ban ya da ya ka pateng ban riu ka ban sawan bangin yo ya ka pateng ban riu ka balai nak jing kita ajung duma nadu ki khna ki samla kila ban yo ye ka met ke bukot ke bakhia ti hang ning yo I ya ka ri ka perthai bar ko we ka wan hadin ban kren persya I duma kat bai ba joy ila yo I da ki postnam bat spasnam shwa ba ki we ken yo I wat hakarin dia kumno la pelong ya kane kum taka an barhadu kene ki singi yo I kala stang ban sungtho ban shai hagari ba ka jaban reo kumno ban kiar na duma bat banam di pat ba hakano kono ka jaka tingi yo I bai ba joy ila yo I kene ke jing I ka balong jingkar khu ka ba krao ya ka kot ka khia hakalong breu ban breu hakari bat ka perthai baro ka we Dementa ni kum ka balang ka jong blai mekhle abadasang ni ko apan pinki im thamai bat ban ya lam jingmut ya ki khna samla ki bom pat chupoi perhat ya ki jing sneu na ka jing di duma di secret ba ki ken so tho ya ka jingma bat ya ka jing penjot na ka jing pendan kam yau duma la ne yu secret hakano kono korkon te kumta ngi kum ka balang ngi don kamban kendit penreu bat ban keren persya yau new jing sneu ubalak ta jur hakke emlang ka salang amde tanya ka balang rai ka ri ba ka jaben reu bat ka perthei te kumta ka balang ka don kamban pen klan ban keren ban hikai ban maham sepang ke jingma ke ba mi na ka jingti yau duma di secret ka team jong ka wall notable ko de how to some arajar pun reu kalong unmasking the appeal countering nicotine and tobacco addiction unmasking the appeal countering nicotine and tobacco addiction pat kata kamot bakat kajipat pau ba syai kadar ba klamdan jingbore ban yale persya
ya ke bi jong ke jing sneu ke ba mi na ke jing di duma bat ke jing kerni ha ke jing di ya duma di secret tongin kan mau bat tongin kiar rai mau rai ding ban ngin mai lan ha ki khon ki ti bat ki khon sama ha ke ri ba ke jet ru ke jongi ba kin lai nong niu jing di ba sneu to blame do pan kerku amen. Lani ngilap bertai unmasking da appeal lani kata kacing peli ya kita ki ba kum hari ni kesengi mentang i kum no ba man penya ya kini kotin ba rumah kum no baki kita ki kom appeal ki ba per ka kom kacing pedi tenat bangin tip ya ki kita kenang bangin ngilap menilai persya ya nikotin bat tobacco addiction. Teka state Meghalaya ka dan la ka jong ka moto kani ka senam ka tobacco business of death. So kata ka bamut ba pen mau yang ba kani ka industry mo tobacco industry ka pelmi kini ki mar ki jing sna ki bai la banyalam yang syaka jing pang buat syaka duk ka jing yap habaro hui pertai la yo men mai prang mo but la ong ba kumba 1.2 billion ki priu ki penon kam yo tobacco ki babon ki rukam kala mandi da kam ne ba da kum tai kumba arspa entrepreneur million ki rang ki bala khat san snem se jarong hapo India kamot art kondai persen na ki rang ba ki penon kam yo tobacco kat kum ka global adult tobacco survey of 2016-17 machispa shipongut million ki penekam hakorkam kebedi ya ka smoke ketadam te kita ki number ki long sotrim hadu kata katangut but lada kain lele haga jinglut ban sumari ki jingpang long ba Indian National Rupees kalut kumba hispa nyo punyo hajar laispa 10 crore taman sumar ka jinglut tangha ka bapanon kam bat ka jinglut wat haban sumar ki jingpang ibami now ka babam laong ba po India la kumlumno 1.35 million deaths ki jingyap la penya relate bat kajing penang kami yu tobacco ni so thu ba tobacco kamut kidan ki kom penang kam hakor kom lesia kor kom ka di secret mo bedi ka tedam smoke kum ki secret ki sigar ki hookah kita ki bidis ki biri ter bat kidan kini smokeless lo ka bangi bam mo ke bam ngi jui mo ngi jukan mau kita kini kijing bam ke per ngi jui kum ki raja kita lap ki kaini jarda ki dumasla kum tar ter nei but kwai duma mo kwai haga scientific name ki ong areca nuts ki recent publications ro ki labu yu areca nuts wei na ka kijing bam areca nuts ka wei na ki cause jong kabayalam siki cancer ha kini ki jingdi secret lada kidon bon ba ki chemicals la ong ba kidon kumban terus pa teli ki chemical ki jing clear ki basniu how pa secret lada thang lile bat katadam kelami kumbahnya hajar teli ki jing clear ki basniu but la kumno nrup kondai teli na kita gidei ki banyalam syak kansa ka statistics le kamtam hapeding jiki kena kalong ka bas ngo ka program ka bukum kani ngangit kan
kan penpei ki khmat ki jongi ban yui ba kanie ka jinglin ka basniu kelakta wat nadu benang khna laong ba kum la kum nu sau million khna ki bapo ka khalai ba khasan snem baroi perthai ki penangkam ya uduma hakani na katai kerukom arpo million naki ki penangkam yo ki secret mat 10 million hab ki bam but bagi nguit ya kita baku kabut lai pusau persen ki kena ki jong kari ke jongi ki bapo khalai bakasan snem ki penangkam ya uduma dan secret kalong ka nganget ni la sutu ka statistics kalong ka bahe du data lada lai pusau persen naki ki penangkam kaladai ka por ka bangin kendet menrio nak mentai jong kan ya sau pun nyau persen naki bala kham he lele kidai ki penangkam yu ki bala judi yu duma dan secret hakajing im ka jongki kumang ilay osmo mene kajing kita kamdei tang na kebentai itu iba penungkam andai kajing kita kadai na kebenta jong kita kibaran hajan ru unikotin ubadan mo secret yalam syaka addiction kajing kerni but hadin kata syaka dependence kata kajing bemla syuban i ngi pej mo ngi kum keli ro teng teng ong balai omla ban khang ya utobaku naka an mo ngi le osngo mene kum no ba i ba joy ila sedang ki an ki juvenile nadu ki por ki chong i kidon ki kadon tang koi keri ka ba kala pelong an malong man khang yu to baku ba kata kadi keri Ireland lain anta ki wi kiri kimpat shabul meladon kat kum kacing tip momenta ada ngi pe keri ke jongi san pulai persen tax mo no ne to baku ne but kalau jingmi kalau nu nyu pusan hajar kurus nem kalau jingmi ka babun adu kata ta but hakari ka jongi ngidon roi ka National Tobacco Control Program but ka bisa ka badon penangkam na mata jongi ni program kam na de ka bahe kadi ko kalau ko nu hapuasan pokro tengi stoi kata ka cimut jong kita kumnu uni ukta e kamet ka jongi menengeli osngo mo lakta na do ka clear nerves makum ta teter uhat kadai gajing sisa hakaba usikret bat kita ki badan haki bat kita ki bangingut mo ki kita ya ki sistem ki baper jong kamet adangi pek nadu na clear nadu ka brain mo kala bandai ke banyalam syaki stroke uhat ni kala banyalam kita bagi ong ki coronary artery disease nai coronary artery disease kila kansan ban block ikitit snam show heart ban ngi sutu ngi si osngo ki heart failure ba kanta teter hakya kpo kala ban yalam ki jingpang ki ba per ki ni lenting mangut mo kum ki cancer haki arteries ki ba supply ki tit snam ki ba per hapo kamet kala ban block iki mat ting kila bandon ya kita kejing block jing tit snam ngilai ju ya kendu ngan ngadon po hospital ya kendu nak wi kapor ya kini kinongpang ki ba don ya ki jing block haki tit snam ki jongki ba kolong ka jing pang ka bakam kordet nomor ka bapang hadu kata ki kejat ki pang palat dan ki kiti ki pang palat habakam don tit kam poi ka snam pem la ban yat tak syai lapang di kabang yo advice kalau makin sange no secret kita su sange secret hoi kalalong ka bae ban
ban reverse tangba kayarap ti ladon ru kiba ngalai kedua menswa kiba kila di yo secret nandu kidang kena baladon ki kena ru kiba stom kumju stom kirang ba kalong gaji stom ka bakodet hadu data but gaban perkenal ni kalong ba secret usnai ki jingpang kum kini hakaba iladon what ki bahaban le na ki amputation nakadaw bakam biang syo ka blood supply shiki limbs mo hakabay day baka cancer kalong kay jing sisa ko mangilay osmo mene ba secret bat kini kijing bam tobacco baro isna yalam sya kajing pang cancer hakani kari gajongi kakum statistics hakidai kini ki oropharyngeal ini kilan mengut esophagus kari jongi kari megala jongi especially ka esophageal cancer ngai pilih osngo berkani ka esophageal cancer kadai ka ba kawai nak example mah ka beri tu pipe nadu bangut hadu pot stomach cancer hang tu ngam kerani ki cancer ki babun tang di way example udai ubah long common ngai babun pedeng jongi ngi lesing ngi lai kenduk iki bahayeng ki perlok lani ki bangi itu ki bayo kani ki Jepang hukum kani wat mangaru ngadon ki bahayeng ki bajan ki balayo kani ki Jepang esophageal cancer but ki balado no ki jing jongi kani kari kasih ke jongi agabai day but esophageal cancer Megalea kadang the highest number of esophageal cancer in the country but Northeast kadai ke highest in the country the Megalea pak kadang esophageal cancer kadai kadang ke bahaya du but ladang ipek ke statistics kipen iru bah ke bahaya du kadai pok kadai district ke jongi di kaladai kapor mangin sutu kita kiba kini ki jingbam ki basniu bagi jingdi ki basniu kila menyelam ki jingdi ki basniu kumnu bagi alam ki long cancer bat kum ter ki jingbam ki basniu ki kata ikini ki mucosa mo ki pok sentur aku ngibam ki disrupt kita ki om homeostasis bat ter ki mucosal alterations ki ong ki pen pair ki ni jinglong apa ki sentur ki dungi bat ki alam se kita ki oral cancer bat kum ta ter ni aingo yu blai ba kum ka balang kum bang lai pen kan mau mene na kamata Reverend J.J. Nichols Roy ki belayo ban sedang man ya kani ke jing pen kan mau man ri kani ke jing khoi nadu kisnam ki bladap bat kumbang ni rakhi ngin sa katsa kot ya ka sispa absan snam menta ha ka bahikai i shapang kani ka jingkhoi kum ka wei na ki jingkai tanrai i wei na ki bai trailang bat nga di ki on co surgeon ha ka wei ka sngi i lai kran bat nga bat imtep bangi dei nang nun na kanu ka balang yong nomor bayi le study ki bedai begini ki cancer yang ba there is one church here in Shillong who bans tobacco tengok te ba ki ong ba ki hikai kata kajing manom bam manom di secret mo te ngayo banyetu ye ish kata ro but nganget ba kani kajing hikai syapang uniu jimbam basniu lingba kani ke program ke pastors fellowship jangan balang umblay milah ban asam ke yoban penbet ini kesengi kan yo ban sapriang ya kani ban penbena ba uni ujing bam mat ujing di basneu udai basisha bat ubayalam sekejing sistem ki ba per ke jing do no ke jing em
bat ka jinglut ka jiksep ka ba nyimla ban ken ka ba shbon hado kata-kata layo mene ka jing puli na ka sti pol koren kal banikong lenong ka bandriu da khat khat khandai do arpho hatu phim tip ba kata ka met trong phi kalong ka ying shong u men sim ba khuai u ba po trong phi yo ba philayo no blei ba phim long laki jong hi namala thit no phi ta ka dor ba tien namar kata tu pendem borom yo blei hakamet ba kamen sim trong phi ki belong ki jong u blei ngin kli helde hakani kamet ka jongi hatu ngi penon borom na mi u blei lada ngi penon kam yakini ki jing bam ki basnio ba ki jing di ki basnio nganget ngi latip ko juba ka stiu pol sino rom kala nong bakhat ar ka ben kong ong namar kata nga karpat ya phi ko para nget na kita ki jing snei ki jong blei man it no yakimet ki jong phi kum ki jing kna ba im ba khoi ba pen ngong ba e yo blei ka ba long ken ka jing sakri ba kan jam sim jong phi ki met jongi ai ken long kita ki met ki balong kum ka jing sakri ka ba kan jam sim ngin hab ban te lakam ya kita ki bor ki balak ban ring marau yangi ngi yo i kum no ba kini ki jing di ki ba pher ki ring marau ye ki met ki jongi ni de ban te lakam kita baro ka kitab Genesis lenong menikong do khat apnyo ko ong kumta ublei ula thau yu pri ka dur jong u hi ka dur ublei ken ula thau ya u shinrang bat kan thei ula thau ki la thau yangi ki brio baro ka dur ka jong ublei bat habangi penon kami kini ki jing bam ba ki jing di ki basnio kami pat da kawai pat ka dur ka bamlong kat kum kata kabai dahap kata ka jing thau ka jong ublei mat kum ngilayo menai ka jing puli ka ban menikong ka ba pulis dang Steve Paul Petrus lenong menikong dekat menikong lenong menikong dekat bakan rio ka bakhat yangi na bala tho to phinlong ki phi ki bakhoi namar manga ngalong u bakhoi ke jing khat yangi kalong mangin yo ban im hakimet baki mersim ke jongi ya ke jing im ka bakhoi mangin laj nong ni u jimlien u basniu u bala man kata om tang ikimet ke jongi wat hadu ikimen sim ke jongi ti ban pankut ya kani ke jingkran ke jonga kani ke sngi lai phui trik umia ka baju rakhe ya ka wal no to bakode tu kan pen mau yangi lingba kani ka program kani ke sngi ba uni ujing bam ba ujing di ubasniu udai uba ngidai mantek lakam bangin bangin pet bangin ngop bau nom yo ban long utau ban te marau na ka mata ki met ba ki men sim ke jongi ngin yo ban im ka ta ka jing im ka ba khoi ka bala hikai da ka kitien ka jong blei tang kini ki kan tien ki ban kot nam ta ka brom blei amen